Kanigri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nong di walang. Kimat ki bakong sanjo ka khubor mentak step. Yekindu ekran ulampang ka yin bar thau an ke jelau Thomas e sangma barulat CH Vijay Shankar ban pen klan ya ka tre ka ta ha ka yin bar thau an. Lapelong ka program IG kai ka bakarpang ha East and West Khasi Hills District halor ki jing sneu ki ba mi na ka jingker ni penan kam ya ki jing di pen buan. Pen create ka All Meghalaya Kickboxing Association ban pelong ya ka state level kickboxing championship ka baningkong e ha unai lut mentau snem. Ki khubor ki babnia. Ulam phang jong ka yin dar ba thau an ka Meghalaya Thomas e sangma minhin ka singi ula let banyek do e ulat ka jala u CH Vijay Shankar Haraj Bhavan Shillong. Kita ki arnut ki noilam ki lawe phliu jingmut halor ki kam ki bedei bat ka jingpen khlan ya ka tre ka ta ha ka yin dar ba thau an bat ka sinchar pa ba ka jala. La senran lang ye ulam phang ka yin dar ba thau an ka Meghalaya do commissioner but secretary jong ka yin dar ba thau an Andrew Simons lembat ki we officer rang ba. Ka office jong sub divisional school education officer SDSEO East and West Khasi Hills District da ka jing trilang ba ka district level Nasha Bharat Abhiyan Committee ringkat ba ka social welfare min ka si kila pelong ka program IG kai ka bakarpang halor ki jing sneu na ka jing di bu at kirni ya ki drugs ya ka program na pelong ha ka office trekam jong deputy commissioner hamau sawa. Kani ka program IG hikai ka bala persang lang da ka sarkar pedeng ba ka sarkar jilla ban hikai pa ba ya ki jing shirkai ki ba mi na ka jing bu ai drugs kham tam e pedeng ki samla ki bala ai jing kan ha ka program ki kin thop yo additional deputy commissioner ba e nongbri deputy superintendent of police ba P Marwen ba do SDSEO ba J Trnyang kala dandro ka jing ai buskit ki samla puli ki bala job hai ki jing kop ki ba pher da ka jing persang man pen klan ya ka jing shimta lang ha ka sinchar pa ba badan pon jing ki hapeng ki nong song snong ba ki rukom trekam ka yin dar ba thau an ka committee on petitions of the Meghalaya Legislative Assembly da ka jing trelang ba ka office trekam jong deputy commissioner ka ribhoi district min ka singi ki la pen long ya ka program ban ai jing tip jing so tho pa ba ka bala ai kerteng awareness program of the committee on petition bat ka bala pen long ha science hall hanong po. Ketika program ketemu ban ajing syai skipat ba halor ke benta trekam ke jing ba kli bat kerukom ya jong ke trek ta jong ketika committee on petitions ha ka program ki MLA ki la batai benya ye ki pat ba halor ke rukom trekam jong ka committee bat kumno ba an la wan pha ya ki jing ut jing nam ki beran kam bat ki ba kum ki e ki mat jing e ki ba ha po ka jing khmi ke jong ka lapan sngawi ki jing ai nuksa ki bala jashi sha ka jing em ban pen i kumno ba ka jing ut ki pat ba kalai rap ban pen bet ye ki jing duna trekam ha ki tanat ba pher ka Shillong Municipal Board SMB da ka jing trelang ba ka board punya district ringkat ba ki pulit kala penong ya ka jing kendang ye ki nong dia jing di hamadan ha khandai lat ki bambiang ya ka certificate of vending COV lani ka jing yo jing bet bandi madan wala kata ketika jing persang kalawan ra ya ka jing ya pen inya ka bajur bha na ki nong di madan ki bala bon pat bha bat ki bala lum ha khandai lat khamashwa ka SMB kala dap ai jing permana pat ba bon sin bat kentu ki nong di madan ki bambiang kot biang sela ban plat no ya ka jaka di jing di ha khandai lat ye ki nong di madan ki babiang la ki kot la batha ba ki dei ban kenria no ashaki wi pat ki jaka bala pen biang na ka banta jungki ba ki di ban kenria no ashwa ka arpu artarik unai tung ha ka wi pat kalyang ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers bat Meghalaya Street Vendors Association ki la pen pau ya ka jing persha ka bajur halor ka te ka jing kendang jong ka sarkar ba ki la dawa ba dei banda ya chwa kat kum ki kendon ki babiang hashwa ban le ya kanu ka kam kini ke khubor kawan shpi na ka Akashvani Shillong. Kini ke Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ke khubor. Ka Meghalaya Boxing Association Shillong da ka jingi trelang bat ka Mairang Boxing Association min ka singi kila penlong ya ka selection trial na ka benta ki rang bat ki thai kura na ka than East and West Khasi Hills District ya ka bala penlong Hatirat Singh Memorial Hall ha pendem umyong ha Mairang
La sakhi bagi laran shibun ngut ki samla ki balwan penpau ialah kajong kasap ilakai ha kata ki lempung. Na pedeng jungki la jet katu kan ngut ki ba kham tebet bagi nyok jing kai shu Shillong bat ki la do kin sayok ban mi khamat ya ka Meghalaya ha ka National Games ka balai phundai ka bala bo ban penlong house nem ar po nyaw. Ka All Meghalaya Kickboxing Association kalapan bana bakan penlong ya ka State Level Kickboxing Championship ka baningkong ha ka khatar bat ka khatlai tarik unai lur ar pusan ha Bharat Scouts and Guides Shillong. Ha ka jing kiran bikinong pathai khubor mentnin kasngi u President Jong katika seng ba Samuel Hasha ula pentip ba ka jing penlong ya ka ni ka championship ka long kumshi benta na ka jing dap ship host nem jong ka All Meghalaya Kickboxing Association. Ulai itu ru ba ka jing thmu ka bakongsan ka long banyo itu bat pentebet ya ki khna ki badon ya ka sap ha ka ne ka jat jing ile kai ukhot uwer ki club baro ki school bat ki college ki badon hakaleng ke jela ban wani shimanta ha ka te ke lempung bat ula pensluru ya ka jing wani shimanta lang ki shinrang bat kumjuru ki kinthai ka Deputy Commissioner bat Shongkonor jong ka District Tourism Protection Society DPS East Khasi Hills District kala ai ke jing putte pajba bala penlang kongsan ban shim ne ki guide ni ki nongelam lenti ya ki tourist haba ki kwa le ka kejat shaka no ka jaka khanang man lat na ki no ki jing ja ki basungsi kanie kan long na ka benta ka jing shngan ke jongki Corporate District kam jong Deputy Commissioner Karib Hoi District minnin kasi kala play ka program IG kay pentibet ka bakerpang daga jing thmu banya pentibet ye ki samla Karib Hoi da ki bot ki badan kam ban pen khre lapa ye ki naka banta ki jing khun examen kam ya kadai ka jing IG kay la penlong Harib Hoi College nongpo ka bahap apo umling CNR block Usong kunor ha ka jing lang play per daw lalong MLA ka nongpo uba Meryl Bon Sim ha ka baladon lang u Deputy Commissioner Karib Hoi u Abilash Baranwal u Somen Das Director jongka Triumphant Institute of Management Education time but u BDO jongka Umling CNRD block kani ka jing persyang ka longkom shibenta na ka Chief Minister's Career Guidance and Counseling Scheme ka Akashvani ya ka balaju itu kam hashwa kum ka All India Radio kaladap khandai pusnem ka kam shakri pajba ausnem ar pusan bar ka Akashvani Shillong kan rakhi lekmen yala ka jong ka jingla kanjo nyu snem ka kam shakri ha kani ka than ka Akashvani Shillong kan penlong ya ka cultural but musical program menta kasi ha ka headquarter jongka ka badon hala chumia ka jing rakhi lekmen ka long da ka jing thmu ban ai burom ya ka kam shakri jong ka ni ka station da ka jing ai tilot ban pathai jing tip ban ai jing kai bada ka jo ka por ban penbernia da ki program ki baharukom ki ba pen pau parthai ye ki culture jong ka Meghalaya ha ka program lekmen an kan thop ya ka put ka tem bat ki jing ruai ki babang ki bathiang ki jing thu khana bat ka jing wan ra lang ha ka wi karan san ye ki jat bim ki pher ban lekmen ya ka jing no senyang jong ka Meghalaya ha ka history jong ka pathai jing tip ha India ha shwa bangin pen kot ekne ko khubor sa shi sen pa an puli biang phi ya ki ni ki mat ki ba kongsan ya kendo ekran lampang yeng darbar thawai ke Jalal Thomas e sangma ulat CH Vijay Shankar ban pen khlan ya ka tre ka ta ha ka yeng darbar thawan la penlong ya ka program IG kai ka bakarpang ha Eastern West Khasi Hills District halor ki jing sne ki ba mi na ka jing krni penon kam ya ki jing di pen buan but pen kre ka All Meghalaya Kickboxing Association ban penlong ya ka State Level Kickboxing Championship ka baningkong ha unai lur mentaus nem katu gani ka khubor ka lakun bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji nginya so ba Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot da ka khubor phareng ka por pra khatsan minin kani ka de ka Akashvani Shillong som bhavan amanta ye ki khubor na Delhi